Bagani kejing ya jongi ke pyrthei ke ngim. Haka pyrthei hynrei jong bangin yo ya ka ikhtiar Yesus Kristi. Bangin ia ya udah ka dono pa. Kemula ia ya upa ban mo ubat lo upa kilong kowe. Bamangiru ini ia iwe haka taka durjing ia jong bat bangin ia ya daga dono kamen sembaro. Kata ken kan ya rap yang bangin penslori we hapren ke jing ya jongi ke pyrthei hynrei haka pyrthei don hapren jongi ni don kam ban sim ya ke benta nang ni sakhamat abia ese don hapren jongi ni la kum ya haka pyrthei leng ba ke jing long senran jongi kini kisnam ni la kum ya mir haka pyrthei kada do bala pen kala pyrthei ya ka dur jing im jingit kristan jongi long ke jing khot yang ni lengba jong kan ni ke jing kran ba ke jing duai jong Yesus Kristus bangin kan ma pilong haka pyrthei hynrei jong pilong ki jong Yesus Kristus para kita ka dur jong kan ya rap ban penting saya nyel ti ya